batli bat kan sayo ya kaban syong bansa po jong nagayeng baga nagayeng bakala ro banle ki baro hagaching don kam hakalung lung sam gajong ka Ka Federation of Khasi Jantia and Garo People Merdon Circle kalashna yeng ya kawe kalong kami hakasnong Merdon nong ba Ribhoy District. Ya kani ka yeng la IT berplipat ba ya ka menta kasngi hakashitrik uyayong arhajar arpoar da uba Dundee Cliff Kongsit General Secretary ke FKJGP Sengkme harengkar ka jingdon lang uba Louis Star Lungdo President ke FKJGP Ribhoy usamla shanlang ding do General Secretary lembat kiwe. Kani ka yeng balashna da ke FKJGP Merdon Circle kadai jengka kong blistoria lalu nakasnong Merdon nong ba. Lingkor ya ka bapin le ke kam ka barat ba kamon chong no han ka snong ka thau. Hoi man chupet ya kani ka yeng anda ka ladap bani nujor ba ka yeng ba min shwa. Ngiso ba ani ka yeng ka adi ka we ka yeng ba ham ka bapin kemen yang i we bi we. Henry pat kitu kisembok kti kijing trai stom jang ni kita khat pat ngathai ke ke ka sinjang ka ba hai pi ba kumnu ba pila man sedang ba hadu ba pendala ban pendap ya ke ni ke jing hane ka por na kaliang jongi gum ka seng hot ni ju persyang hiru ben le kat bala ba kumnu bangila ba ya kenir lem ya kata ka ketika diang ketika mon ya ka ban kendiu ya ki pardo pasnang ba jongi kham tom ya ki longi ki bedon kam shisha ya ka jingarau Namar bang ngijui nakapor sakapor ba kum gajat ben rio ngendale amala kisnong kindan be kumiliki long yeng keberan kam syak pajingaram mereka ika pokongsan kalau kami siem ba ngai tanat bakat kami siem kabesen rang jagi dikhat jokan ke circle ya ka flami syakmat bat dealing ba ke jing tristong ke jongpi ya ka ba ngiru kumunong ilam joga seng habang ayu ya kini kejing khot soba ka jongpi na soba ka kamram ka jonga banyak don kat lang bat piang ni kapor bat ai men siam lang ya pi ni na kaleng ka central body jim dala ya ban ai kata kejing don kam ka jongpi de kedi jing tristam ka jongpi ya ka ba kindit khinsat ni na kaleng ka seng kemi ngilang banyak snok tilang banyak don kat lang bat pi de kani kamne ka sin ban kong na kaleng ka seng hi kaleng ka ni rilum khasi jaintia kit khot kiji pelut por hidu ban pet ban kentil lam komuniki jatkam nam taka bahaka ben jeki podo prasnam no snyang sa kawai na kilonging kibeduk kibedon hapok connection ng Merdon but nakaleng jonga ngasong konong ba kani kajing yalti jong ka Merdon Circle na i ba kanom changthai kum kinong yalam jong ka seng hapok kane ka Merdon area but ngasuru ban penkemau ya pikawai ba lese baru khat pikemau bat pitip ba kumba kaktin ka jong bulai ka om ba ka jing sakri prabriu kadai ka jing sakri yo bulai ro te nga ngaso bunong ba hakane kapor ba Merdon Circle kala sakri ya ki parabriu ki parado prasnam ki jongi bat hakaju kapor kadai ro ka jing sakri lang yo bulai ro te kumunong ilam jong kane ka district bat ngasuru banai ka jing kakukodo na mata kini kinong yalam jongi ki badan hakane ka thang hakane ka area ba kinum dai bersang that bat katla kat yai kat badan kabut kabor banakaleng jongi kum baseng hi ni persang banno senyang banirap ya kino ki breu ki ba iron kam